Sesisin ngapa man penpau ini ke jing susi batru ke jing sungo thamula ke por batru ike ba ngamla ban piang na kaliang ke junga bat nga kermen baki weiru ki nong song jo ke jala Meghalaya kin don ku mikini ke jing sungo ki bal nga don na kaliang ke junga nang shen u education minister jong kari India wala pun mi kata ka kai pot la ne kata report ha ka bay dei bat ke jinglong jingman jong ka puli puthi ha ka leng jong kari India Namboro ki jela jong kari India ula pun mi ya kata ke report aku bayadai bat ke jinglong jingman jong ke puli putih handai ke basmusi bat ke bawa i thamula bat ke bamla ban piang lu na kalian ke jungi ba ngin yu i ha ke report ane ke kai fot ba ke jela Meghalaya ka yo ya kata ke kerdan ke ba natrai du ke ba shatrai du ha ke bayadai bat ke puli putih ha ke ni ke ri India ke jungi ke bangim la ban piang ke longba menshwa na du ki por bari maja ngitip ba ke Meghalaya ke de ke wei na kata ke jela ke bala pau nam ha po kari India kam tam lele ke thai chete la mini ke jungi ha ke ba ka puli puthi batu ke jingdang ke jing start ke la kiu hadu kata susi pat ban ong ba menta ke ne ke kerdan kam tam lele ke shlong ke bangitip mensha kum ke educational hub of the northeast la ne kata ke Oxford of the northeast India kalau yo kat kata ke kerteng bat kata ke kerdan haki itu ki por ki ba menshwa bat kala ya rengkat kerdan ru bat ki ki jaka ki ba ai ki puli puthi bat u jingdang jing start ki ki pai jong kari India bat kumta ter te kumangi i ba menshwa kari India kadai ke ba ka pai khmat chi ni ka jela ki jumi namar bangi tip nadu itu ki por ba ka shlong kadai kata ka educational hub of the northeast shushu kay rangkat kerdanru kani ke shlong ke jungi bat ki ne ki wei ki jaka pule hadu usnam khat khandai spa khandai pho ki bakun thup yak uti ke Kalimpong ke Darjeeling ke Dun bat ki wei ki jela bat ki jaka ki ba paunam ha ke ba kin ai ki jingnang jing start sha ki kna ki ba pule ndai susi menta ba ke jela Meghalaya ke jungi kala yo kita ke kerdan ka ba nashatrai du ke ka populong ya ka jela Meghalaya ban yo ikini ka kerdan nashatrai du kumba ngitip kumba katu ke report ko ong ba namar ba ka puli puthi khamtam ni le shi ki thain dong kundong kalong ka bo flop adu kata ke ka populong ikini ka puli puthi ha jela Meghalaya bukan flop adu kani kumba ngitip poro mensyua dang sensyar ki wig sarkari ka jela Meghalaya nadu usnem kat kendai spa nyu phu ter nadu bakalayo ke jela le jong i bakajing puli puthi hakini ke jela ke jungi ka kiu Henry arsut menta ka hiar adu kata hadu bangilalong ngila syayong hingan ha bangini i gani report kam tam nilai kum bakami menta ka jinglong le se ka long ba namar ba ka wei kum mga ong ba le se ka government jadi ke sarkar ke jungi kamla banyalam mingi ha kata ka lenti ke bangin kiu ha ke puli puthi haka jaka ba kejela kejungi kan kiu syuprang haka liang ke puli putih penban menta ka hiar arsut ni iba haka ni ke manifesto lele jong ke sarkar ke ba menta khamtam lele ke ni ke NPP ki ong bakin prioritize le ni ke bu shakmat ya kata ke puli putih na ke menta ki pai ki ba syong ni ke jela Meghalaya Henry kumba ka pau ke report menta kalong penban da khongpong kalong penban arsut ke hiar kani ke jinglong jimban jong ka puli puthi ha ke jela Meghalaya ke jungi ngamla ban shipang ngamla ban tip don ki ba ong ba yo le se ke dei ke executive ke ba feel Henry kumbanga dei ban ong menta ban ngakwa ru ban pau ni ba kumbanga dei ban ong ru kum nong snong jong ke jela Meghalaya ba ka government ke jungi kala feel ha ka ba penkiu bat kentiu ya ka roi ka par jong ka jingnang jiktip kani ke jela Meghalaya ke jungi sungusi sibun bani i ba nadu education minister yo le si umshim khia lor gani ke benta ni i ba bun ki school hakinong pendong ke jungi kala shukhang kerdep ka wei ke classroom ha ke jaka ban don tak ki khna ban puli ya ko wei ke class Henry kum bakalong mata chi ki thain nong pendong ile ya ko wei ke classroom ki pendon kam de ki kelas nadu nursery hadu kelas 8 ngala ban ai pi kinuksa ki bubun ngande chiki katto ka digisnong ngai iba kadon ko wi ke school ilai ha ka ba ya kata ke school ki penlong kelas nursery mestep nadu prabaje nangta ha ke jo ke classroom namar kadon ar kamera ki penlong
kelas nursery haduk kelas 8 bat kani kalong ke ba ngosi ban yi ya kani ke jinglong jingman jong ke education ha ke jela me galia ke chungi shushu na kaliang jong ka government yo le se kam shim khia ha ka baye dei bat ka puli puthi ngi ba ka NPP na duk gitu ki por ki ba menshua ha ba ka le yalam election keleng ka keno ba ka sora ka berim kam le ha ka puli puthi kam le ban pun kiu ya ka puli puthi ke jinang jing start kam tam le li shi kinong kondong hendri mentah ba ka la yo ha ka bor ke ka ba ka la le kam le kan shu ai dau mentah ba ka dei na ka dau jung covid ta ka dau yo le se ke ne ka hiar ke ne ka jingnang jing tip batru ka kerdan puli ha ke ne ke jelame ke le ka chungi yo le se ko weiru ngam da ong than ba ka dei na kaliang jong ka executive la ne ju kita ki nong pentri kam ya ka education da ne ga puli puthi ya ga jalak me ga le ha ke chungi ko weiru ngele I bo yo le se ke ne ka planning jong ka jalak me ga le ka ne ka planning board yo le se ka me ga le ga chungi ka ne ka ta ka planning board hende yo le se ke ne ka planning board ka dei tang kata ka shinrong peleng ka ba don po secretariat ka ba don ki ne ki ha ka ne ka jalak ka chungi hende kamle ya kata ka planning ka babiang kata ka research ka babiang tenang ban penkiu ya kene ka education la ne kata ka kumbang ala omne ya ka puli puthi ya kene ka jelag me kala ka jumi ni I ba ka jing don jukini ki department ki ba fair ka planning board nang ta ke don sekene ka kiwi ki ba ka education department yo le se kampat le kata ka homework kampat le kata ka research ka babiang kumno ban penkiu bat kentiu ya kene ka jingnang jing start kam tam le syakit hai nang kondong I ba bun ki ni ki school ki badan ci thai nang kondong le se lada mde dakini ke jing ya trailang jong kini ki school missionary ka jing nang jing start ngani ke jela me galia ke jungi yo le se kan long ki ki por ki ba menshua habang impat tip kumno ban nang ban pule ban kum ta ter ke ba long hagini ki ski ke ba menta ka long ba yo le se ke kumbang la ong du mene kala dei ne ke ta ke jing feel jong ka ta government ku jungi ha ka ban pen kiu ye kene ka puli puthi kham tam le shaki thai nong kondong mde tang shaki thai nong kondong henry shaki ni ki thai soru ke e ka bakta pa de ha bangi I kene ka report menta ka jing kta ju kene ka report ba kala mi kum ne ni I ba men shwa kene ki khna puli na ki we ki jala jong kari India kham tam le ne ki thai chite lami ngi ki jungi ko na Arunachal na Nagaland na Mizoram na Manipur bat na Tripura na Sikkim ki wan chini ke jela ke jungi ban rung hagini ki college ki prepare ni don ke school ba ro ni ki school ba ngi don artli lightly ka iflu ngi don ka ignu ka ignu ngi don nang ta ka nehu ngi don ka MLCU ngi don bat kum ta ter ni pun hagini university hagini ke jela ke jungi ha ka ba ki breu bat ki khna puli na ki keleng ki than jete lam ngi batu na ke jela Baper jom kari India ki wan pulih ni ngashu kwa ro nong ni omde ki khna ki bawan pulih ni ki badai tang na kari India ki wan rut na ki we ki ri jo ke pertai kum na Afrika kum na Europe bat kum ta ter ke ai ke bakta ha bangi I gani report menta kalong ba haba ki yo I gani report bangi ba ke education system ke jungi ka field du kan ne ka hiar arsut du kan ne kini kin om wan shu sya ka jela ki jungi bakin puli bat kane kan kata shibun om tang ye ki jaka puli ki jungi kan om dan shu kata ka competition kan om dan shu kata ka jing yarap ya kini ki brio ki ba im jakpo bat ki ba kamai jakpo ru na daga bobu igini ki penges daga bobu igini ki hostel daga bobu igini ki we pada ki jaka ki ba ki la kamai jakpo kum ki canteens kum kini ki jaka de jing de bat kum ta ter ke ke bas ngosi bat ke ba makwa panong ni ba ke education department hapok ke jingalam jong uni minister mementa ulah ku menrumbui ngai I ba kala feel do kata-kata ubat ke home department ru ngami I bakan seiso ngapai ubat ke education department ru kam seiso ngapai ubat ke forest department ru seiso sisi na pangili ban kundu yu ban ya keren halor kimat ki ba kongsan na kamta ka bakta ke jela me gale ya ke jungi ngimyo ban ya keren utit nge upet te ngi I ke jing sarong jong kini ki minister kam tam le ki badan po kini ki MDA government menta mdei bunga yaro ke seng kongres ngam yaro ka Henry ha ka to ko por gadang sincari ka sarkar kongres ha kini ke jela ke jungi ngi I ba ke education ka kiyo do kata-kata ngi I la sedang ban
mi ki school ba ba pher ngila I ba kila sedang ban mi kini ki school ke ba paunam ha kene ka jela ke jumi Henry menta susi bakala hiar arsut kene ka jingnang jing start batru ke puli puthi ha kene ke jela ke jumi lada ka longkum ne ka mut ba ke jela ke jumi kan poi kalawe ke jumka sheno ha ba bede bat ka puli puthi ni I ba kene ke jing start menta ka longkum ba kongsan duduk kata-kata Henry klem ke jing start klem ka jingnang jing tip nginom poi sheno kumta sa sisim ni ban kendit benriu menta ngidi ban smutu menta ba ke education kalau ko badan kam do kata-kata badru habangi don ke education department ngidi ban don ru minister li menteri ubadai pek ngidi ke department udi ban long tau belong equip udi ban long tau bala penkubor badan ge ikhtiar kuno ban kentiu ya ka jela kejungi kumbang ong ba kini ke jela Meghalaya kejungi ni bon kini ki university ni don ki research scholar ni don kini ki Riu Shempang ki balak ban advice leni ki balak ban ki balak ban ai kata ka advice mo kumbang ban ong leni ke jingkentu ya ka sarkar bakadi ban penkiu bakadi ban shim ki lat kelenti ban penkiu ya ke puli puthi Henry imat bakini ki expert kejungi ru kani ka government ko babenta yo le se kam shim ni kata ka opinion leni kata ka jingmut kejung kini ki expert kumta ka hiar arsut kene ka jingpuli ha kene ke jela ke jungi bat kalong ko basmusi bat kum nong song jong ke jela Meghalaya ngamlak ban pidiang gede ngimlak ban pidiang gede ba ke jela ke jungi ha kitu ki por kalong ko bakiu ru kata-kata mentakan hiar arsut kalong ko bamlak ban pidiang kalong ko ba ithamula bat ru ko basmusi bat la deben le e halor kene ngidon kami kinong yalam ki basta ngidon kami ki nong mikmat ki basta degi nong mikmat ki besu long kita ki nong pikai dan ki besu pen rekhe ki besu pen sutenat haba ki don po assembly ba kumneta kumtai Henry ngite bandon ki nong mikmat ki banang ban snai ki an ki banang ban snai ki kendon ki banang ban snai ki ban bu bek bu renti ki an ki ki ban kentiu ya ka yo kokot ban kentiu ya ka jingnang jingtip ban kentiu ya ka puli puthi ban kentiu ya ka rap karyang ka koi ka khia bat kum ta ter kum bagalong menta ke jela Meghalaya ke jumi lahir arsut hakil yang baro lahir arsut hakil yang baro bat omla ban pediang yeki lada ka ne kalong kumne katang yai long kumne kamut ba ke jela ke jumi kanom poi shino kamtam le le habangi yo kinong yalam ki bombiang ni yo kinong yalam ki bom sutu ni yo kinong yalam ki bom peipang ke jela ke jumi ha ke jaka bukan kiu kadang hiar penbat kumta kum nong song jong ke jela Meghalaya ngadon ban ong tang kini ki ketien bat kum kinong Meghalaya kum ki pai chung gabri new trap kam tam le ngi di ban start nang ni shikmat ba ba ngi jet kinong yalam ki chumi ngi di ban jet ki banang ban shna ai ngi di ban jet ki banang ban pentre kam ya ki department ke baki dei ki ba om bangin shu e khod swet om bangin shu e shra om bangin shu e bakan yai kat bomon namar ba ndala e kat bomon kamut ba kecela ke chumi ru kan poi arsut jakaban kiu ngila kiu haki snem ngila yo ini ka jela ke cungi mentala jan san pusnem Henry kumba kalong mentangi I penban ka jaka bagan kiu karang hiar arsut penban bat kani kalong ke ke besmusi ke bai thamula bat ru kumba sa singan ong ke bamla ban pidiang kuble